Pi tharai ba ban pin scam ya ka long ying jong ganu ka long ying ban pin ko bore shendang ka dei tang lemba ka jong pin kelai ka jan ka matrilineal culture jongi kam kren tang ka aijat ka matrilineal culture jongi ka include ru ya ka tip kur ka tip kha min barim jongi pin perkhat bhag nei jule ya ka aka klem da perkhat the core essence of Khasi identity menta ka long ba ka dei tang ka shem jat na jaitkmie ka ain ka de bon hukum yau ba bandri gi kun lo pa na ka tukolok aku ju being la da pun kit kli usun rang ai ru gar ka hok tila dangi kwa ban penne ya ta ka jaitkmie de ban don ka ain ka perking ha de ki kan thei Kublai parlok ni pediang sngobhai pi sa shi sin pa chakani ka program ka jongi ka bangi khot ka rinsan ya thir ka program ka bangi tai ya thir jingbut halor kimat ki pa pher ha ka em lang ka sa lang ka jongi ba menta kenti nginyat kren bagi nya thir jingbut halor ka ni ka issue ka ta ka judge ka jing ai judge ka kami bat lani ka jing ai judge ukpa ba ha ka ni ka parliamenta sngi don ya ki real champang na kitnat ki ba pher but nginyale banyak kren ban aila deki ban bakin penmi taki niai ke jutang ke jongki ban ra kita ki ban pynksan kita ki mat kita ki niai ke jongki ti ha ka parliamentasi ngi don ya i ba comfort doloi i bade i khot jongka SRT lani ka singkong rempei thmai nang ta ngi don i ba fi ben lingdo i bade u chairman barim joka KHDC barha joka por i bade ru u columnist nang ta nong tho but unohi kai bla shong that na school ba Martin Luther Christian University. Nang tangi don ru ya ikong cherry Khasi i badai i inong mikmat na gabenta ka seng kilong kami jong kur Khasi. Ti ngi pediang sngobhaya pi sakani ka program ka jongi ba ngakremen ba ling ba kani ka jinga kren ka jongi ki pai ba ki jingi kin yo ka ta jing so thu lada kilong for lani against ki sha ni kilong persha long lada ki ai ka ta ki jingmut ki jing pakha ki jongki ka long lembang ka jing so thu ka jongki kan. Ti Kubangan syupentik bagi pajak bakani ke jing kani ke isu kani ke jing kran lani kani ke jing tai halor kani ke mat kamdei syu ke batmai lani ke kamdei syu ke badang menel lani menin henry labun snem labun liki snem labun ni gibnai ki bri ki la kran halor kani ke mat baki la sedang bantuat banwat jing tep la ke jing ai jat chokpa kala ni menonra ya ka song suk shngan ha ke jela kari jong hi bro kawai ti ngakwa ban keli ban pli ya ke jing kran lingba kawai da kawai ke jing keli mo na ka bentai jong phi baro ka jing keli ka long ba haba phi i kani ka jing bam sha ya ki pai ba ndai haba ya dei kani ke issue ke ai kata ka jing batai ke jong phi Shaki kumno pin batai sha upai ba lada pio e kala ban batai shaki lada ngila penlingkot ini i opening remarks jengi mo kane ka topik kadai ka kamat yakran kadai ka ba let's say ka balong sensitive but ka ba kta shisha ya ka jing so jang ke babun ke balang but let's say kala ban wan ra ru ya ka jing ya susi lane mong but no ru let's say kala bandon ru ka jing kta hakaliang ka jait ben riu ka jongi ti ban lait na kita ki aka baro ka don kam hi ka jing ya mir bat ya thir knang ban yo ya ka jing shai ba fibin kumnu phi i ka ni ba ngai i ka ni kum ka dak ka shin ba kum ka jait ben riu ngi don shisha ka jing habe de ba ki jing kala jong ka por ki bakla ka pertai temai ki kta ye gerti dustur jungi bat kata ka jing kta ka wanra ka jing umdum har bede bat ka long kur long jait long kha long man har bede bat ka yo ka kot ka ekonomi te bat ha ka senchar ka khadar ndai ka senchar ka khadar ka long ki raj ti ki tu ki kur ka to raj ki tu kur to raj tu kur ka raj menta nak awai garat syagoi garat gadon ke jing erung yemi ki kur per te keladon ke jing kelumar buat dia kata ke benta jong secar kadar hadu kita ki kan mi ong ki yo ki kot jong ki kur kelak kelumar te nang ta hadu kata ke bor secar kadar jong gilong kni ya gilong yong sem ka jing pendap penbiang ka jing tre jing kta keru kala kala te kadon sisai ke jing akil bangsa alang jongi te gane ke jing mi nak to ka ne ki kunhun ban ong bala ba ban klan asya ke jaitkpa kadai ketang ka kata ke jing phalang
jing palang ya kata ke bodon ha ke jing ka imlang salang jungi dan re kan ke imlang salang society ka don la ka jong kalenti ban penbe ya lede te don teng ki benta ki bomda than la ban penbe ya ka da ka ba le da ka ain la ne da ka ba organize da ki kenja jingkela da ki kenja seng kumle ke SRT ane don ki wepat ki benta ki ba kham jiliu jong gariti dustur kata wat da ka ain rum la ban kela henre ka kela de lade la da ka long ka bodon kam ka kela la da long ka bom don kam ka ne kumju na ki pateng kat hadu bengi ba im mentangi ngimlong aware kum opre ngim nom sutu tang bahak pateng bonwan ka kela kum no ngim mentangi nemtip kong cherry ning kong ngai khuble ka forefront media ka balai lum langi kum dia banwan ra ya kan dia banyak tai halor kan dia ka benta ka badon kam ha ya ka jait ben riu ba kata ka de ka ai jaitkmie ka ai jaitkpa ku ba pi ong ma pi kam de shu ka ba thamai kala adon nak por sa ka por kala pen khi ya ka jait ben riu te ngakwa ban shu play ya kata ka jingmut jonga da ka ba ong ba kanu ka society kam long perfect kanu ka idea ro kam long perfect te ba kham tam le bangi kawan ka jingkala ka perthai te bangin ya catch up ba kita ki jingkala ngi don kam hi bangin ya be namar la dangi long rigid ha ka wei ka jingbon ko ka jait ben riu kanyap namar ngi hab ban adapt te ha bangi adapt pada kamlong bangin kelat no pat ya ka berim namar ha bangi pet ya ka jingkala kawan ka jingkala bat ngi badru ka don ru ka benta ka belong ka berim kan te ngasngau ba ya ka ba mentahi ban ong ba ban penbahai ka jait ben riu ka jongi ban dosu discard no ya kata ka ai jaitkmie ngathai ka numwan ra ya ka solution ka numwan ra ya ka jubab ya halor ki jing jong ka jait ben riu ka den ka wei pat ka lenti kan tingi ha ban ya pet ya kata kan ban ngakermen bah kan ni ngin la ban ya wan ra ki solution kan ya kum no ngin le Kas kwa ang pinte biki pa ba lingba ka ni ka program kamut bangin kta ma yong ya nu ya ula ni ka henry ka long bai bangin ya stu kelum le kum yong ikong cherry bangin ra ya kita ki solution kena bangin ya chakmat ti ngakwaru ban pinte ya phi ba ka ni ga dai tang ka wat ka bangin kong jong ka ni ga jing tai na mar ba ka ni ka lineage act ka long ka subject ka bayar na ka ta daung ya ban phia no ya ka ni ga jing tai ka jing kran ka jongi bat ka mat ha ka wat ka ba ar ka ta ka bangin ya le ban pledging mut ha company halor kini ki jinat jong kani ka lineage a kata ka banlong ha kisngi banwan ti ngakwa kani ka jing kli ka ba ar pring ngakwa ban kli ya iba febian namar ba ide iwe naki nongwat benya mo ibla wat benya ibla puli bha lor kani ka riti ka dustur jong kun khasi jongi ti ba febian kat kong ka jing sko thu ka jong pi de na kami kani ka concept ba ke jait ben riu khasi ke shim ban ai judge ka kami ha gono kurkum ka sedang te ngimdon hadu mentang ngimdon kita ki jingtip ki batikna ka boong ba kami nagadau ba ki sentrang ki le thma kita kemne bun ki stok kita ki theory kilong hi danglong hi tangkum kita ki mangi ong ki kita ki conjecture ma and ngimtip syo gono kurkum ka sedang den re ha ka benengkong kane gariti galong ke pakabha tang baka kariti hi ban ai jait sha kemi ka yeng nong scam haba ka kur kalong ka institution lani ka kerja ngimnang bon ong ka kasi kerja seng to ka kur kasi ka de ka seng khai ka ekonomi ka we kayo ka kot jeng ka we kur kam de ka ju kawai pur ka de ka ekonomi bat baro ki khot kur ki im ki sa ki yo jing Christian na ka kur ekonomi ka baar ka kur ka de ka kum ka sek nyam religious institution ka nyam im ka nyam yap jong baro ki khot ka don ha ka tu kur anda ka kur ka de ka ta ka bangi ong ka basic unit jong society ka khot ka ba hana try jong lang sa lang ubriu simet umlong membar jong ka imlang sa lang kasi henry ha ka shetri jong ka kur klem ka kur nga ngade taw du jait ngam dondor eru ha ka shetri jong ka kur ngade up khot ngade im ngalong long do ngalong pasan ha ka shetri jong ka kur
mat ka balai ngade unong mi khmat dorbar jong kakur ubasan usem ulung do umi khmat hak ya kakur ngamut yaki kur kentei kamtam kasat kamut ka kemi lane ka men rang ba lane ka persa tangba ka ba de ka try kur usun rang kasi umi khmat ya ka dorbar ha ka kerteng ka kur te kata ka de thmei te ai jait na ka kemi ka kur borok ka wei ka de ki ekonomi umdon ka wei ru ka kentei ka ban jenjar ka biang na ka ikur ekonomi na ka khi ka khan na ka langkha na ka risai bade jong ka kur bat hakata ki por ki kur ki de ginong o ki kini ki de ginong te ya kata ka ekonomi no te ekonomi te ka biang ba ka ne ka kom perkhat wat ba ong bagi kentei ki mio ban mi le sa ka dorbar kam lele na marba ki kini ki de tang ki advocate jong ka kemi advocate jong ka para advocate jong ka persa kila long dorbar kur lupa te baro ki kur kentei kila yahun ya kata karai te ki ong khilek ma pi mama kani gade karai jungi mi khmat ma phi sa dorbar te kim non kam ban le pen rai nyela de sa te sa dorbar ule ki kini pi ka jing kali menta ka bami pat hadu ka nu ka ni ka jing board la ni ka jing ken koridor ya ka system kan ka clan system ya ka jing long koridor jong ka kur kadang klan hadu menta kini ki por menta ka kur kumur suong no kerenda ke basisha ka kur menta kal asa satang kising ni tu epi baya jan sikpo na ka metemen tel kita ka jing ya kam kurbat kita ki para kur ki basakta ka sinong kalong tang ka jing ya burom mar kaliang ban mo ipo ko sung khasong man sikur tere ka yakit ka yaba ka khia ka son ka pang ka stom ka man ka sngi la kit hi kham ta me hi shing jong ukpa ka kemi bat gi khun tenang ta bajan ruto inmen arkemi inmen lai kemi to kunyi arkemi to dang jan ma lam nong naga wei ka kemi temen kpo palat nang tam don ji kit ya ba su te ka jing hang ne ga long ba ka te ka dur ka dar jong ka kur ku bolong dai kam don su pi ten re ka ba ba sa ga long bangi pensa kerteng ka jing ai kerteng jait ai kerteng kur na ka kemi kan ya kadang sah du mentama tengan kli iba comfort mo kadon ka jing ong gen ba ka nia ka bala pemi dekat tu ka ningot ki rangba ba ki kan hun kum ka SRT ki bi ong ba ka wei na ki daw ban ai ki jat chok pa ka long ban pin kup bor yu shin rang ha ka ni ka society ka jong ni ken te kana mar ba ki ong bun ki teng hi ushin rang umdon ya kata ka sense of responsibility la ni ka accountability ban ba kli la ni ban kit ya kata ka lingkor kum u kli do jong ka yin u do no ya kata ka bor kai namar ka ki no ki ong ba ki akham ai buram yu kinyi na kum ta si pisngo de na kata ka daw ba ka kinsami kini gijing ya ka jing ya ngoper kan kublai sibun ekong ha ka be de bat kan ekamat kalong ka basutanat ban ya thir bat ban ya pen i na ka pentapan wanra ya ka jing baha te na ka liang jong ka jait ben riu khasi ka jongi nadu ke po balas dang ki kam ha ka liang ka jingnang ka jing stat hi kam ban ya ki eksar nam tai kam penroi penman kalawan ra ka jing ba ka jing jar bat ka jing thnam ha ka jabing ha ka bor perkhat jong u khun ben riu jo ka jait ben riu ka jongi te dei haru kan ka banta hakaba nadu ki rangba ki ba khamen shwa kala don ka jing perkhat ba kani ka jing aja shaka kami kawanra ya ka jing tlot but dei lang ba kani ka ba don ki rangba hakik por ki ba ben shwa ba kila ya ai la ka aja ba shokpa te henrei kani kam long uniform but kam semla wan hakalanti but hakadur ka ba renti te de na kani ka daw ba ki riurang ba ki bala lek no bam kwai dwar ublei ki la sode ban form no ya kani ka singkhong rampe thmai house ne ka khandai spa khandai pho hakata ka por ngadang dei tang unong tho kot khubor jong rupang bat ka meeting ka banang kong ka de po wai se te kai ka ba ngaru ngayo i ha ka jing i ka jing yo i ka jonga ka long ba ujat ben riu khosi jungi hoi udu ujat ben riu ba im tang ba kai ka bengi ka long ka jingbi jong ki political party ki seng
tremon sobha nadu ki longkmi ki samla nyu iba ka jing yakhi nakam tak ri ba jai ben ri jungi kalong thik kum ong apostol Paul bai tit kum tit ka ya kasuin habatit ya kasuin ka man ka hau ka ba klem tengku yano yano de kai ka ngi kalong ba ka jinglong jong u khasi jungi kumala ong dagwa bromi ba Fabian ba haka khasi literature lekat kum ka culture jong khasi ke ong ba uchenrang khasi ude ubala ubayai ubadan kapor haying lok bat haying khun handai ka ka bengi i kalong ba kumba kalong menta practically hi kumba kalong hi yo i ba uchenrang khasi don bor haying ukpa ka kemi don bor halor ki hinmen ki para don bor ru haying lok bat kat kum ka khasi literature ki ong ngam dei bla pule ka ayu de ki ong ba uyau kpa la nyo ba ude uta ukur ki brio lane ukhun ki brio bat dan benta ha ka kamyap kam im ha ka ying jo ka lok bat ki khun handai udon ka benta tang ban penbiet ban penbiang ban besar ban pijak kamot ba ha ka yo te ujonga ha ka du te ujong ki we te senrang khasi ude uta ubrio uba dan bor dan ikhtiar haying kemi kepala jong bat haying kalok ro bat de na kan ka daw lada utau senrang ubala kemilanti kat kum ka dustur jengi ubala ubayai uban kit uban ba uban yada ya ka kentai ya ki khun ki kti dan wat ka jakayeng dan wat kata ka bor ka ikhtiar hato pi kemilanti ula ban yada mo ki sipai ki suar ki polis ki la ban yada ya ko ri ka jai ben ri pa ki dan ki gon ki tiar habawan ke nongsun ban yar thama ke la ban yada henry usinrang khasi kat kum ka dustur khasi jingi umlong hok ban bat ya khandeu ka siap ya ki jingron ka jingem te de ne ka taw ba kai ka bangi i ka long ba usinrang khasi don kata la ustad unang ki khasi jingi ki long ke pastat ha ka pule ka dungle henry ondala poi ha ka sinfar ka khadar kai ka bangi i ka long ba sutrai haying kemi namar ukpa ka kemi ke ong ba siau neu ban le sing ka brio sat na ke ying kalok ru lada manta la le sing kalok mo adon ki khun penbiet penbiang kat kebadan kapor ulah sacrifice ka jing em jong naka banta kalok ki khun on la te ka ying bun mala la penrus pa on da la tlat suk la ne upang usitom na la ne tang thut khndiat yong kim le sing kur de ka ka bangi ka long ba hang turu kam scam hang turu kam scam te lada kata ka dor ka jilong jo rangba kam scam kata kamot ka bangi ka long ba kala la ka ying ru kam scam ka lok ru kam so scam ki khun ru kim so scam bat ka chnong ka thau ka im lang ka salang ko ri ba ka jat ben riu kam scam i kong chari phi don ban ina mai phi lau ka jing kanya ka jang i ba comfort mo phi don ban ong i phi so ya ha ka jing ong ka jang i shwa bangan ngan ben rap lang ya kata ba akwa ban pensai de nga ngam dei mo na ka feel anthropology ngam dei expert ngam dei na sociology ru bat ki jingmut jing perkhat jonga ki wan bait ling ba ka bangaya shong bat ki kini ka bangaya shong kai bat ki kmi e ki pa e ki imei pa bat banga puli ki kot ru shibun ki batho ki nyong tho khasi jongi ki babun kum jong ba hamweling do iba anderson mauri te ka wan bait nang ta bat ka wan ru na ka jing persang jonga i berit ban ya lor lang ya kan kaling kha sengkor ka dei bait na kata te shwa bangan keren ye ngan jub ngan penpai ya kata kajing keren dak ka baburam ngan penpai ya kata kajing ojupi katu kajing keli shwa kemudian ka ba pi keli ya iba fibian ka ba pi ong ba nang nu ka wan kan ka concept of matrilineal culture nei iba fibian yo kemudian nim tip shu nei ka wan nei te pi nga persang ban yet jing tip nang nu ka wan namar kambam la ban long bakat kata ka concept kan shuhab na beneng kum ka mana kadai bandon katen rai hang nu re hang nu te kat kan ni kading ba kalami tumut katen ran ka de bandon te ka benta ka jongi ka bamenta ka long bangin yet kenya kata katen rai ka don hang nu te nga persang ban yet ken jing tem ngalap ba kadon ka wei kan ni ka Neolithic tribe
ka badan hapot Turkey menta ka baki khot ka snong ka baki khot ka katal hoyok ti hang ni kamdan shu kan ni ka snong menta kini ki anthropologist kila kini ki archaeologist kila alik persang banti ti ki excavate kilap ki artifact sang tu kilap ki tiar kilap ki design jong ka yeng jong ki kilap ba don kumba kini ki jait brio kan ha ka basyong ha kani ka di ki bakas nong red ka baki khot ka katal hoyok ki don kumba prahajar hado khanda hado kumta hi hado prahajar shpawajar don ti kim don shu menta te nakaba jinglap jongki na kita ki evidence na kita ki artifacts na kita ki tiar kitar ki mata ki baki don baki lam kini kinong yet benya ki aya kani ka conclusion ki ong ba kani kadai namar kini ki brio ki mani ya kata ka goddess ka blay kan thai but ka dur jong kata ka blay kan thai I kumba ki point ki pani bed ba kini ki jat brio ki day bed ki brio ki basyem ya ka matrilineal society kata ka society ka matrilineal society te nang ta kani ka excavation buat kadang ya hadu menta nang ta pada sakawai ka bangalap kalong ha kani ka kon kani ka ba penmi ha da ha usnam siajar khandai spa nyo pusau ka ba tho da kani ini nong thoi kertang I Marija Grimbutas ibahikai po ka University of California po Los Angeles ka kerteng jong kani ka kot kalong gods and goddesses of all Europe ti ha kani ka kot ru I argue very strongly yong ba ha ka prehistory ka society hi bero ka way ka ka matrilineal society ti ka switch na ka matrilineal society siya ka patrilineal society ha ka por ka ba ki start kita ki warring clans hable elek thma te haba haben le elek thma ushim bor no ushin rang ushim senania ka jai ka change no ha ka por ka te ini ha ka ni ka kot le ka bapen mi ha ka siajar khandai Spanyol sa ka argument kalong dei tang kini ki Asian countries what ha Europe ru namar ka kerteng jong ka kot kalong god and goddesses of Europe te ha Europe ru ka don shwa kata ka matrilineal culture te ladangi pet ya ka tribe jong ni ladangi pet na ka tu ka jingsham jong I ba marko metri men hakani ila le excavation work I ka conclusion ka jong I kalong ka tribe jong I kalong ka balarim ka le se ka rem hadu bangila ban ong ka de ka prehistoric tribe ru ti yo le se ngiru ngir long lang kum balong ka perthai kata ka por baro khai ki ai jaitkmie te ka tribe jong I ru ka shim ka jaitkmie kata ka por te ha ka por ka ba ka perthai pat kala kimen barem jong I ha ka jing start ha ka jing suthu jong ki bat sa ya kani ka matrilineal culture kan hadu menta te man phai pat sakata ka bai ong iba comfort ban ong ba usin rang khasi don bor namar ba yo jat takadaw kaya lam siya kata ka jing bam kit kli ka jong u te ngas kit kli shu ki khon u I no ki khon u abandon no ki khon namar bale ka jat myo te ngatrai kata kam shong te ha ka jat ka shong hi ha ka jing long jong ubriu shimet namar bale shutia te unne shutia hi kata kam don jing dei bat ya ka bat ka jat ka khong namar kata ka de ka jing long shimet ka shong ha ka rokom kumnu la pen he pen san la hikayu u hi ngasam ka shong bai ha ka jing long namar ndei te tang usin rang uba udan pa usin rang uba mi ajai ru ri hok ki khot te ka juru ka long e kan thai baka yu ajai om baro ki don hi ka kan thai ka bam sunga je la ki jong ki khon Pita ka pen isai ba kadi ka jinglong ka jong ki bri te ban ong pde ba usin rang khasi dan bor ladangi ya na ka wei ka research ken hoit ngam dei kata ka anthropologist lani ngawan na ka sociologist tang banga super syang hi ban yen kadon kani ka wei ka kon ka ba pen mi ha ka ar hajar khandai ka ba kerteng ka encyclopedia of Meghalaya ka bal tha tho da u kumut bor thokor but uni persang ngatai ude u anthropologist lani u sociologist u persang ban yet benya ya kan te u usim ya ka sample size ka ba arspa san phunyo tali ki long yeng jong ka rural parts ki kanja ba kan dong jong ka ni ka East Khasi Hills but ha ka jing syam jong u ong ba
2 out of 3 families kila long they are run by males. Hakan ni research work kan. La penyihat yang kini long yang dah kirang ba. Nang ta ka ratio of female headed families to male, the ratio of male headed families to female headed families kalong 1.6:1. Dia conclude ru hakan ni research da ka baong ba amdon na kini kilong yang there is no discrimination mot kamdon hakan ni research kamdon kata ka jing bandeng lani ka jing nyobeng yau kun shinrang namar ba bot yaki kun shinrang bat yaki kun kantai la penhe pensan kumjo la ai yaki jing ai jing bedru kumjo kilong equal nginya ngambe yang halol ketuka ka jing don jong ki ka tu ka ni ki ken hun na ni ki jai bendre ki ba shem ya ka jai ki ba dang bat ya tu ka jai material society kum hapo lakshadweep ngi imo ka maliku dan hapo Indonesia ngi don hadoa tina po Ghana ngi don ti bat ka marjan jongi ki garo ki dang bat ka material society ti ba Fabian ngau ka men kini ni clear phimo ngite ba ka nayer hapo Kerala ru ka de ka wei ka ba menchua ka ba ai judge ka kami Henry ki ong ba hadin ka independence bre ki la kelan os ka petrilial ti hatu pi ya ka jai ben Khasi ke jongi ru kat banang mi ki por hatu kan poi shadu tau put bakin kelano nan dong shadong kan Soan poi serta ngan ong biang tu ong ikong ceri pi baleng ong ngimtip hakono kurkom kakasi material sistem ka sedang ma andai ngam menjur bodong i bahak apa sedang hi om dei tangi ki breu ki merat dale hadu mentah ma jadi material kasiar kari ki kun siar kamiau kari kun miau ma kadi instinktif kena ma tengi ki breu hak apa sedang baru ki rustat ki ong ba ka sedang naka material te suki pade to ikong ceri ai menta nuksa tu ke beyong tu ke kot bakla patrilineal naga dau baki cendang lele atma pi generatif jungi Khasi pade gi ong ba hak bon kong ngile gi patrilineal tingi kela matrilineal namar bagi cendang hab lele atma pi ti opposite contrary pi yong naga dau ong mangim la ban tip hodum ta definitely hagan okur komma dan re mendai taki haki taki juk ki ban kong hi kun bereu te baro hi ki mdei tang ubri ki merat baro kadika kemihi ke badeka ka bari merweru wala dam don kuparu kasiar gari te kun siar dawat ki ni ki breu lo dam kuparu ka kan tehi bepli na instinctively da instinct ka habri da don spongut ki kun ruma dan re ga jing kelas ka patrilineal ka long hagawe gur kom ne ka kentai dalai kanom ino lagi jongki kun lada ai jait ne ai jait sa ka kentai ru namar kata ka don ha don jongka mo usunrang ula ban ino namar kam don ha don jong sunrang ban bit kata ki kun la don gono batan hi ula ino telese kanegi imlang sa alang sikiwe ki jaka ka penkit yau sunrang daka ka ain daka dustur bagini gi kun ki de melong ka jat jong me knang ba men ino eki ka kentei ka don lupa ka bate ka donut ka nomino gi kun yau sunrang pa ka donut ju ukam te yu daka daka jingkit pi ka lawon stama to ndre ngam to ngam don ka dau ka jurong ka story bale gi nayar kila ban change na ka matrilineal sa patrilineal namar ka jingmi jong ka matrilineal society ginayar ka per na kurkom mi jungi hagano karkom ka matrilineal society ginayar kami ngitip gitu kita ki tribe ki kentai tribal hagat tu jaka hagat tribal jong gitu kidai patrilineal ni tang begidon kini gi Hindu high class ki balik sim tengah clear gitu ki kentai jung gitu tang bakim trek ban le song nomor ki habat el buram le jong sate te gitu ki kentai tribal ki okun pun kumtu klem kepan mar gitu ki kepa kim trek ban le song ki le song kumno ha gitu ki low class ki kun ti ki le no ki le okun si gitu tang ba le jong ki don be shaka society le jong te sa stang ki kimi ki kun ki kimi kunung to mi kata ka jaj
subscribe ke bangi ong ka noyar. Tesuk iki ben kelan mar ko mi jong kiru kami nang ta. Tingi tip fi hadum tangim tip sisa. Ladangi dei bangi peteng na du undain taiter du mentaru ne kumbo ong kan ritip jungi ka tok katar jungi ka ong ta. Hai kot kesla Khasi jungi la ong bangi degi patrilineal hak menengkong. Tang bana mar ki senrang hab le tma yo jabayap situ ajai no sha ki kentai. Opposite ya ke ba i kong ceri ong haki we jam duma. Te henre hak bede hibat ngi hak po Khasi. Hakano kur komin kelajat sya ukpa ngatengam padalap hakal ti ba la ban le da ka ba voluntary ma lane da takamon beri ujungi namar subu mata ong iba naka kenhut da buburam kenhun jong iba comfort kajing ja aja sukpa ro jungi Khasi menta nyimpat la ban ong gajing aja kpa namar ba ukpa usim hina gajat jongka kimi jong u jat jong imei temen ma da bangi ong jat mekha kawan mo jat jong ke mekha tenang ta let's say gajing i jonga mulmala ha ka pateng ke ship pateng ki tu ki khun ki simja ino kupa na kupa lo temen let's say lane bon shu te gitu ki khun ki kundu biang bat ki we ki para Khasi snong atau hagale kawan ki songkha soman ki kela biang syaka material ni te ngam yo jing khen hadu kano hajar ki don kine ki long yang Khasi ki bala kela jaitkpa bat hadu katno kalong sustainable ka peteng gumno na ka peteng syak peteng namala da kala bat peteng na ka peteng syak peteng te kita ki ba jaitkpa kamut jait jong mekha kalai benlong ka subscribe ka ba im la ka jong klem khle su ber kita ki ba jaitkmi mar kita su khle pan kalawan phai biang ha ka next generation kitu ki khun jong ki kala jaitkmi biang ukun hi jong utu wa sim jaitkpa unyo ya ka kentei ka banam aja shu te unum ino ya ka bhawu ino ya ka jait te ulu shong aja biang se ka tu kalok jong te ka khun kentei ru da kal yo yo tu wei po du senrang ubum tre ben sim jait te la kala biang se ka jait jong ka pi te tang bangam nut bon ong ba kane ka balong ba sutau kane kami na ka ka bagine kirang ba ki baseng shay ni kaseng ki don ki jing sukhya kadau ba de gane umde ki jing ku ajai ngam tharai ba ki jing ku ajai ki kan thai umde ba ku ajai senrang rum ne ku ajai henrenga su thu bale ki ni ki sen ka kunhun kirang ba Khasi ki kwa ban kala jai no se senrang kalong ba kalanti jong gerti dustur berim ha ba ka burom jong senrang kum ulong kini kam dan syu umde ba mla syu ban pai ban lek kamai ha yingkur ban lek snalangkha ha yingkur ban lek pendap biang lagi persa ha nang ta ban sulek che ying galok tang kum uta ulong kha mla su ban lek phasata kalawan ngimla su ban ong ba kalawan hi dalade ga ni bangi ong nuclear family ha bokpa ukmi bagi kun kalau nging long sem Khasi ga de ukpa ka kimi bagi kun ka ba mentah handai kalau nging lo sem Khasi gede kakmi bat ki khun juga tel don mama la long ying klem kuparu biang bai kalau long ying long sem pi la itu dak im lang salang ya galong ying juga kentai Khasi ka bodon ki khun bat bodon ki mama kam de ga ying ga bakhla ngim ong ya ga tu ga ying gede ka single mother ngim ong kane ka konsep single motherhood gede ga modern konsep ga bukan nasib ni hangi Khasi ngim jutun kata ka dia single mother pinle chano kondong pinlap don hagwai long ying ganmen tu ganmen ru kayo khun arngut kupam don su ka tu ka para ba aru ka don khun iwei kupam don su hendre kim ngim ong yeki bagi de ki single mother su ngi ong bai bagi de long ying ki kupala phet ma la del ayap te teng dalele jinglek ke tu ganmen yai khun rit jong tu ka para men la ai buin lang da tu ko para dan dalele jinglek ni para le iyo hat tu rilang kan ni men ni khun jong ka dal de ban ai buin lang pi kata ka de ka system jongi kani ka idea of single motherhood kam judon kami mentah kamu de single motherhood kaying claim
kpa. Pi. Dihandai kam ton kumata konsep ying klem kpa. Kaying klem kini kata ta gade gi ong kaying kata kaying jeng girang li. Kaying klem kpa kam de garang li hau khasi. Kaying klem ki kini kata gade garang li. Ba comfort kalong kum ni mom. Ki ong ba kadon ketuka argument deh kania ga pigi pensyong nong remba kani ga jing shim jaitkpa kan hadin habut namal ba i kum ong i ba fi ben kam long sustainable mo kadon ba kam ne maybe ka generation ka banwan kila ban phai biang sha kam tu yang nil kan ti ka poi pade kata ka jing kali jong ka shongkha shongman yanun kot me kha yanun kot mi ie ka ken kur ken kha ka la long kulma lut kan long ka bama ka long ba ka wi ka poi ka shongkha long ka shongkha sang kan vi song pi don ong kum ayu halo kan benta trai to kendiat han nong kong e nga so ban ya shimbyang ya ka e ga bai kong chiri yong te hakabidei bat u nata ke jong ba fabian nata sujubab ya ka e ka ba piang mo kai ka bingi e ka long ba kumba ka long bai ong ba usinrang Khasi le se tang namar ba umyo ajai ule sting no ane sim khia don jing ba kli handai ka e ka banga ngasiam ka long ba ompat don uba ba kli uba sim khia uba len la de kum usinrang Khasi wat la umyo ajai ro bat ngakan ma wat arden ru ong ye kata ompat don kum usinrang Khasi uba wat la umyo ajai umlong try handai usna ka yung arlai mala upen yo pen kuat ye kalok upen chong school ye khon upen tap ye sai kalok upen tap ye khon bat nang ta tep upen chong school upen nang pasat ai ka besang ka baidang bat ki jing bakri kat usinrang Khasi umpat judan le sa ka perthai uba klem don ubat uba klem yo benta ye riam te ka ka bangi ka long pat ngala yo kum ubriu wala don haduk ani ka kerta ngala hasulong palat ar posan snem bat mentang asa chenong kendong bang layat kaleng kari Khasi jantia ngasiam ba bon ba ki sinrang Khasi ki ba trai system ki ba let system ki ba sacrifice ka jing imu jaki met la bat ski nakam ta ka lok bat ki khun ki kti henry ha ka bakut kisa be no bat sa kentai no bat ngam kwa ban point out ya kata namar ba kamdi henry ngalalap lagi ba bun ki family ba kelong kumta tenang ta pada kawai ka bingi ka long man ne katu ka ba nang te ne ba henry nama bat kamdai ka jing kwa jai kamdai tang ka jing kwa jai te kedan bun ki ba penlong ya ka jai ben riu Khasi jongi lana yo sinrang Khasi ba un namar pi kum ba kalong haka parthai bar ka wai ka dei ka patrilineal society but pinnamlap badon kata ka single parents hap nganut ban challenge dia kata haka society yang pathai kam judon kata ka single parent tang haka Khasi society kadang kata ka single parent kadang ka long kum ne haka patrilineal society ka kenthei ka kham scam ki khun ki kham scam but amdon ban not ban kta ya ka kenthei te wat la kataru namar bakim jai le se halade you can take le se don le se teng ki ka long extreme mo don teng ro bele ben than le se kan take te ki dawa ya ka to ka women empowerment but ki an ru lama ka re india ba ka parthai ru lama ka human rights ka don ka jing yarap khandia you can take namar ba le se ki la sha exploit that handai ka ka bangi siam ka long ba ki yo ka ta ka women empowerment te ki sinrang ki de ki sinrang ki kan take de hi kan take te henry ka eka bajha ka long ba u Khasi jonge ulang vilo women pi u kham hapo te ki kan the ki kham long abop ha ka family ta ka long ha ki bar ki ban decide wat la pa udon ka justat ka janang udon ha ka rang ha ki office ki ba utrei lane ulong ba khlan lane ba riuspa henry ban decide ya ka bede ba ki ban ai ka rai ka shong ka kami wat udakharu haba wan barung ni Khasi juang o mama juang o mami ka jait ben riu ki we ka partheru ki yo bau sinrang Khasi long ubadon dor haka family te to ngala bun ktin hangta te ka ka bangon kalong ba ka jing ai ka jing ka ka SRT ka don
ka kwa ka long ba ka mentah kum ba ka long ma ka lok ro ang tin ulok unde ne ha ka family wal da thor me thor compare unde ne te u shinra ro ang tip ne ka lok kan be ne ka nom be ne kita ki jing perkhat kawan ha ka jim jong ka kentei bat ka jim jong ka jong shinrang namar ba kamlong stable te dena ka ne ka daw ka penlong ba ha ba kamlong stable ka family jongi te ka penlong ka wanra shipun ki chi to te nang ta pade ha ka be de ka ne ka jai u khasi jongi kum ba kalong ngam dade u bastap banang ngam de la pulia bun henry ngi tip ba ka tho ka tar ha ka jai ben ri khasi jing ka wan de husnem khat praspa khat sau ba wan u thomas jun lach nang ta don betip ba shu yitu khana ta te ka batata te phi ka ba kelas sudah te ka bam poison nasional ka bam don nang rim ka bam don ka concrete foundation la ne ka ba ngila ban person mit henry ka e ka ba ngasiam ka long ba ka jai ben ri khasi jungi ki ai jai kat kum ka jaka ka pa ki kisa lagi pule ha ka tu ka kia sapdeng u es khong phai mo khong phai mo khong ramai na do but prasa u usd stanley di din construct hang tur ka pen pau ba kiwar shela kim don jang ten nga pe ba haru aga jing tho jijek ban ko sijeng imat ha ka ban kong kim don jai suya tho kat ka jaka pen kala jai kat kum ka jaka ka pa ki kisong kisa ti ka ne ka wei ka banga ngai ka long ba kam long ka bangila le se ban pension rim ya kata ka jing ajai kemi kata ka jing long jai jongi ka jai ben ri jongi da kata na mar balai kum ba ka long ngai iba u khasi ha ka ban ko na mar ba nang tho nang tar don ka janang ka jisat u ba shu tata ane ba shukran da kum ne kum tai te kai ka banga ka long ba ka balai la le te ngam kwa ban phai pat shake e ka la le henry ka ngin pe kat kum ka e ka ba ka jai ben riu jongi ka ya kendu e ka jing e bat ka ne ka perthai jingnang jistat ka bangim ngidon menta te kum ka long ya menta hi ka e ka bangi pe ka long ba menta ngit pai khnda ka jong iba febian ba u khasi u bot na ki siar bari ka u siar ko ri ka siar kan thai ki khon te nga ngai ting teng wat siar ko uri te habyap khlam ka siar kami uri te balai ba ka kan thai ka ri ha ka jaj ben riu khasi jongi ya ki khon ka daw ka long ba wat ki don bon ki pa khasi ki pa kwa ban ri la ki khon henry ka kur kamsha ka dustur kamsha henry wat kano yo shenang khasi dia batam na bro ha ka perthai ka bang ngalap tang ba ailat te yo dan bon ki shenang khasi ngamla ba yo ba kwa ngani thu ipi ya ki khon ka kemi ru ka e paru e kamot ba ka kemi kapalat yo pa kalong ka ba kla bal adan ka jai ben ri khasi ngi siam ba pa ulong bom long e bom e la ki khon ka dek ba bakla la de gidan kum kata ka concept hari ya la ki khon pitep ki pa khasi ki e ya la ki khon ba ba ka kemi ka be ki pang ka mesem ki pat ka danot tamba kimla le e mar ka dustur kamsha ya ki te halo je ka ne ka banta ka e ka bang ban ong kalong kum ne ba ka jai ben ri jungi la ne ka jing map yanga ba ngim prisrim ki siar ki marat te kam de te ubriu te ubriu ba ubriu thau kerpang te kai ka bangi ka long ba ngan sei kren ka ta kham sibit te men shwa ha ka por ka ba men dai ka family jung khasi ka dan tang umama ka kmi bat ki khun ka mot ba de ka kan thei ta kai ka ta ka briu chi tang ki khun dan ka pa te ka mot ka jai ben riu ka passenger map yanga nga kren ka ta te henry ha ka de ka juk ba man ta ku molong ba febian ka borom yi ba ka jingwan jong ki British but ka jingwan jong ki missionary ban hikai yangi ka tho katar kala change khandiat henry men swat ka don ka tu ka niam tia slur ha jantia hills wat man taru dang don la de play jantia hills pinong pin nai ngo nga nang tan ka snong tang ba nga te nga sa hadong snong dong snong mot ki bat long kristan la dong nga te ka dong hadong skur ka mot ha ka jaka pula long kristan ta da pilih ka dong snong pin siam ba hadu mentar ondon ke jing tia slur ha ka ba ukpa kat kum ka dostur la ban le e nam ta ka tu ki khon usule ta ban tia ba ka lok ban pen kha nang ta ban rim sabar ban pesan peja tip ke tu kekur ila jong tang step la mi la di sing ka parah persa ti ka ne ka dostur ka ba men ndai hare menta kam de shu kum ta ukpa ulami na jing
ka kmi ukpa ula lek berkalok balwa syong la sa angta bat kat ka ba udan ka buik ka bor ka jinang ka justat ka jingkoi ka nykhya u trestom met la bat step ban penrus pa ban penbet penbiang ya kalok bat ki khun Thì con cherry kamu syukun Kalong ikin na ba. ambangan jubab ya kata. ot kendiak atau nang tapat dia mentapat ukpa hakan ke juk jeng menta umama tip su ka society kadon menta mensuat umama ka kami bagi kun mentapat ukpa ka kami bat ki kun kala change te nakata ka daw ka kami kalon baka jing bakli ka family ka day ka jong ukpa dei su jong mama dei su ka kur bat pini ke social media ro bun ki khna bala ha ban sile bu ki orphanage ki kur sai kita mama haba kupa dan su de kai ka bangi ka long ba ka jing ai ya ka jing ba khli hau kupa kan wanra ya ka jing song scam jong ka longying ka long stem ka kami bat ki khun bat haba ka scam ka family ka scam ka imlang ka salang Thì pi tharai ba ban pin scam ya kata ka long ying jong ganu ka long ying ban pin ko bori sendang ka dei tang lembaga jong pin kelai ka jaj. Kata kalong kawe ka banta ka jaj ro kawe nang ta ka jing ai banta ro kawe kumba kalong usnrang khasi mensual lete odo la tit duty ha ka por ne tit kut ha ka por ka bodon ha ying ki kmi ki kpa andala ying lok law ka kuro le pen phai sim ka kmi ka balong sangsot ro ta ka juti ro law kata la le ben usnrang khasi te henry ka ka bagabot badong kalong ba ka jing ai banta ba ukpa bat ka kemi kan ai banta kumju yala ki khon bat kan the bat chenrang ngathrai kan kham yarap khambun Ni sai kran halok ka inheritance bill mo khamadin kong cherry pi Ba comfort. Ka tu ka jing kren jong pi thai ka la mi shana ka da ka jing shit rem ka do not ka jong pi. Te tang ba pilada keren shisha ki emotions ki ba along very high te pi ong ba ushinrang khasi usha be no ya ubale bha ne ula le bha ushinrang khasi nga kubur ya kata ushinrang khasi ubon ba bha bakit ya ka yeng kasem pit mentale ukamai ukabai ukaji udah le udah it hok shisha ki khon dai khon ya ka lok ru udah penbiang uang ya ka lok phi na li treasure ngan kamai mga yeng klam da yo ai ka jat nga kubur ya kata Rai pi ong pat ba usha be no la le kata. Te ban ong ba usha be namar ba ule bha tinga try ni ha ban yet case by case. Ngam try ba usha be namar ba ule bha. Usha be te yele siu ude ubam ket pat ya kayeng ubo buat ubatanglang ubo wan mien ubam tip ya ka kot ka khya ki khon ubam don kata ka sense of responsibility tengah try na kumutate ha ka patrilineal society ru mdon hi bala ban sha ubaya kan thai shneng sharum wai ban sha henry ban ong ba uba shnang khasi ubale abha bat uba sha be na yeng jong ki khon hab le da ka research man kamlong ka bakalum mar kalong ka babakla ban kren kat kita ki kat kata ka language ban pendon kam te kalong ka babakla namar yo omdong yo kam penmong ya no namar kamlong kalum kumta namar ngampat lab ya ka research work ka ban le ka bale halor ya kata ban lab nu shnang khasi bakit ya ka yeng sha be no ngampat lab te sakawai ban ong bo shnang khasi ulong hapo ka kan thai dari ong shinrang khasi ngi haban so thu e karol ya kran yu kupa ne ya kran yu kni ne te ban ong ba u kupa jong ka yeng ulong hapo jong ka kame te again ngi hab le research kata mla ban shukran kulom kini ki ai namar kani kan yalam sha ka jing pharia kan pen khi kan pen klumar ya ka jai ben rio bro kha ushinrang khasi un susi ban ong ya kumi kita ki kentien namar kani ka research ko banga kut manga menne ho ngila ban kedok ti ka men ong ba ka research ko babias tang arspa san punyo ngot ki arspa san punyo teli ki long yeng le si karet palat kata ka sampel ti ka bangim dan shu da ka wei mentang ini bias biang ni kat kum kani ka research ko ong kamlong te kumta ki bon ki long yeng ki ba ukpa ulong ka khle jong ka yeng ban ya ki long yeng ki ba ka kami ka long ka khle jong ka yeng pi tinang ta pada pi ong pada ba kakur kam sya shu ukpa banri ubon ukwa banri ya ki khon re kariti ka dustur kam sya kariti jongi kam sya
ngatrai kataru ngampat jio sngo phi ba kariti ka dostor jongi kata ka matrilineal culture ka jongi kan khang ya ukpa ubakwa ban ket ban sumar hok ya ki khon phia ban so tho balai kimsha phi kala ban long kum ne kan ha ka por ka ba kadang don ka kmi teri lang kan ya ki khon bat yo ukpa ka kmi ba ki khon kiri ki pen he ya ki tu ki khon ni da yap no ka kmi da yap no ka kmi le kum no kan ha kata ka por te kimen barem jongi phi ngi haban so tho kimen barem jongi ken le kim le khlam ka perkhat ka khlam da perkhat phi lada ka yam no ka kami ka tip ba usin rang udon kam ya ka nong sumar kata ka de rule of nature ka kan thai ka de ka basumar usin rang bale ban kamai ka ji te undon kam kan ka jing sumar manu ban sumar yu bakla yap ka long te ka reti ka pelat ken yu le thau no da ka wei ka long yeng kini pat ai ngin ri mangi ki kor khnang ba kanum dan ka jing yatin kho ki khon he bat ki khon red jong utau long kpa ubam don shu ya ka lok ka balayam le se ka wan na kata rei ban ong ban shu be ju bor marsin yap ka lok nong klik no te ngathai kata ka de ka shong ka jing long jong ki breu shimet kam shong ha ka riti ka dostur namar phia ban so thu ya ka matrilineal culture jongi kam kren tang ka ai jat ka matrilineal culture jongi ka include ru ya ka tip kur ka tip kha ka include ru ya kata ka jing yo paten ni don ru sa ka te kur ni don ru sa ka tang jat ki bon ki concept ha ka ni ka matrilineal culture te phin kta ya ka wai kan kta lang ya ki wai te menta phin ong ngim kwa ba kan don ka jing kala ha ki wai ngin siam thik tang ya kata ka ai jaitkpa te la da phi kwa ban pen kala no ban siam jat no kpa te da phi le kumta phi pen do no ya ka tip kur ka tip kha phi ka tip kur ka tip kha min ka kan tien tip umin barim jongi phin da prakhat bhag nei jule ya ka ai khlam da prakhat kani ka kan tien tip ka mod knowledge in the know ban tip ban sngo tho dei ba ule da ka emotional reasoning so ya ka khon kan thai to ai ba ya ka jat ba kan long ka kan ule da ka jing tip in the know in the knowledge usong tho ha ka bor jing prakhat jong u ba ka babhat in le ngin aya ka jat ya ka khon kan thai ya ka kan thai knang ba kan don kata ka tip khor ka tip kha know your paternal relatives and your maternal relatives kadon ka kinship ru ka maternal ka jing ya dai shi yeng shi sam ka kinship ru kadon te menta kan kta lot ya kata phi phin sim tai ka jat kan kta lot ya kata barok wai te menta phin kali phinda kali yang balai phi kwa ban penne pensa ya kan ka matrilineal culture ngala ban perkhat artli ki daw ka wai ka daw ka long ba ni ha ban kali ka question of identity wai khasi menta pinong khasi mentau di tang beriam basem kum ne ka pertai kala kala ubuan ki kena ki bapong da kum bapong sha shari pareng pinong ka ktien ka ngi ktien jongi le ka ktien sora kadon ka ktien mau yang ki don se ki war jentia ki bhoi ru ki don la ka jong ka ktien mlong shu ban ong tang bakran ya kani ka ktien ki de ki khasi tang bapong ya kani ki de ki khasi mla shu e ka taru pinong ka bam ka pertai mentale bam shau bam momole babon pinong tang ki babam ja tang ki babam ya kawang tang long shu ya kabam ru te ngasngo ba the core essence of Khasi identity menta ka long ba ka dei tang ka shem jat na ka kme philada phipe ya ki Khasi ki badan shabhoi ki Khasi ki badan shawar ki badan shakinu ki than shaki penaro wat klet ki penaro include baro lada ki bam kumno lada ki riam kumno lada ki sa hakanu ka benta jong kari megalaya ru ki aijat ya ka kmi te ka jing aijat ya ka kmi ka penmi ya ka tip kor ya ka tip kha bat ka dei tang ka ne ka bangila da ka jing bam ir men siem da ka jing bam knyo men siem ban ong ba ki ba aijat sha ka kmi ki dei ken shai kedar ba ki dei ki Khasi ngala ru ban so thu sakandiat balai ka don kani ka frustration hot dan research tang bangila ban sense tang ki social media ka jingi thu khana hareng harum baka don ka frustration ha ki khon chin rang jongi ki khon chin rang Khasi jongi phi kani ka frustration ru ka don te ha kata ka sense of insecurity ya ki kan thai pat ha ka patrilineal society phi ka don kata ka sense of frustration ka social psychological pressure nga bam yo ai
Ya, tiba kadang kata kajing semua red, kata kajing solong low self esteem. Kadang te larani shame ya kata ndai kata kajing semua long low self esteem, kata kajing semua red ngatrai ka wan na kajing yo pateng. Pi ngim la ban ong ta ajat kemie no kan wan ra no kan kentiu no ya kan ka low self esteem jong ki khun chin rang khasi jong kata kan long ka babakla namar ka solution kam syong ha kajing ajat pi kam syong kajing ajat ka syong pat ha kajing yo pateng kadai kata ka bapi ong iba bai ong ba umi na yeng ka kemie umi thli namar kata kajing yo pateng ka yo ka khun pi kata ru nei ngathai ka de kadon kajing ya su thu bakla hang no namar phinape ya karti ka dastur ka jongi nei ngidon arjat kita kijing hiya pateng kadon kanong temen kadon bat kanong kenrau pi kanong temen kadai kata ka property ka bahyar pateng na kadika ancestral property nga thai plus tu hi kanong kenrau pat kadai kata ka kamai kaji ka baki kamai ki kmi ki pa ki trestam ki kilom bat ki trestam kya kadriti ka dastur ka jongi ki ong shai kadar ban ai ya kanong temen ya ka khon khaddo bah ka menta kam dai shu itang ka khon khaddo ka kano ka khon ka ban ri temen ka ban sumar temen ya ki kmi ki pa kata kan yo ya kanong kanti namar yo le si ka tu ka khon kam don kamai kam don kaji da ka ipat kan sumar ya la ki kmi ki pa ka jinglong temen jongki da kanong kanti kan da kata ka kanong temen ken re ya kanong khanrau pat ka matrilineal culture jongi kimen barem jongi kim khang ya ki kmi ki pa ban aya ka yano ka ba ki kmi ki pa ki ibet ya kita ki badon kam tam ru kila ban aya ya kanong khanrau ti kila ban aya khon shinrang ru pi kini ki artli ki property kanong ka bahyar pateng na ka kmi e sya ka ksil kadai kanong temen bat ka bahyar pateng na kikmi kikpa sya ki khon kadai kanong kenti ti phila ban penkala nong kenti ya kanong kenti la ban penkala nong temen la da kikmi kikpa ki abe direct sya kaksil re kanong temen ka sabe kanong temen habang ikran halor kata ka property la ni ga jing yo benta mo ni sung thu ba ha ka rukom im ge jong i khasi ka rukom ai benta jong khasi ka phen na ka long yeng ka long yeng la ni na ka kursh ka pat na mar bang i ba ki da la da ki don ki long yeng ki ba kham don kham em ki ai benta lu ki khun ki jong ki ni la da don ki long yeng ki bam don mo ka jaka ka puta ki ka shubat ki bat be ya ka tu ka jinglong tenrai ka jong ki ba ki ai bi ka khun khadu ti menta ba Fabian ja be phila nama phila don ka Khasi Autonomous District Council phila bat kumu chairman teng pis satu pis ngodon kam banda hak ban ra ada ka an ban ong ba ban biar kata ka equitable distribution of family you can inherit kata ka jing yo benta jong kalong yeng pis ngo dei ban ra ada kata ka an ni ka ma ya de kum tu kum ka long hi kata ka jing long ka jong ni ne to kong shwon po sata ngan phai biang se kong cheri ong ma namala dangim ngam jiliu ba ngin su thu ye ka jing ka jab ban ru jungi ke borok bi kong cheri batai kawan ha ko por ka kur ko long perfect tip top ha ko por ba kadang biang kadang long go institution ma te mentah ladangin ngin sa ja kimi hiro kam lele ladam kala ja keparo ladangi solve ye ka problem ko bodon mentah po ke imlang salang pi kumong mene ka kur ka dege institution ka bade ka niam ka bade ka ekonomi ka bade ka political ka bade social ma bat kiri shot kide kilong kini kani kam long shu kami yang shu lami kani ka nuclear family bat ukpa ka kimi gi khun kide borok kide member tetang bahakan ne ka transition kemut kata jingye lenti dang don eri jingye ha kala de ka por ba ukpa ude ban long utraying ukpa ude ban long utray khunru ka kemiru marangkat mau kani kam 41 kata umi kene ga jingya mi gine ki mo phi kata ki frustration ma ha ki senrang ai no nuksa kum ne ngalai i si kisnong per u senrang bodon ka kamai ka ji ka babiang uyo ya go be ka kentei ka baduk utit jaka usna gi ying building ngam ang ba comfort doloi te uyo ki kun ar lai ngut te kumnor ka lo kayam no temo up de udang khanrau udang don kam gonong sumar ngong khoseri
Tu habi ada gawe pat galok. Kariti ke dustur jungi kanom sya ayu ban yalam ya kata galok tumai. Haga tu gayeng ga basnam o. Bat kikur jungu tu kikun jungu kinom sya ayu ban rilang ayu tu kikun jungu bat kitu kikun na galok tumai jungu. Te gitu kikun jungu na gitu galok rim ga balaklat no. Ki hab bapli kilong neglected la syai. Undum lang gitu ru galok tumai ru kam sya. Kau ada meri gini galok rim kun rim jung me de ngangan nyok syong mat me. Te kitu kikur jung tu ke ba lok rim ru ki ong ba ban besyong lang bat ute bagate galok tumai de ini alam no siying jungi. Tang ba kadonut hijung usan rang Khasi kat kum gerti dustur umnos kam sya ayu ban alam ya galok tumai ha ka tu gaying ka bolok tau ya galok berim. Ha ka belak no. Denrei lada jaba ya pat ulok. Katu galok uruk kadang samla. Kadon kampi yo ulok benang yo kunti. Kala ben yo ulok nang no ban yalam sah ka tu gaying ka ba sna tu ulok bola yam no. Te mono bolong try pi. Te kane ka wonra ka jinge. Lada usunrang Khasi lada ka ain ko ong komta bo usunrang Khasi hap ki klim ta ude ben don ru ko hok bagatu ke jaka bu tit ka tu gaying busna gitu kikun ki bau la yo na galok berem kabala klat no kade ke jingki kle ju mun psai gitu la do yo lok thmai ro ude ben psalang gitu kikun na galok rim ro bad udon hok ben le sa ka tu gaying ka bau lo asna ka bau yo sa ba galok rim ro tang mangane thu ipi kariti stur jingi kamsha te ka ain kade ben hukum yau kpa banri kikun lau khana ka tu galok ha ka ju gaying bat kikur jong kan nong galok kambit ban ujor ban ong balai melek sa ka tu gaying ma lada pun kit kli yo sunrang ai ru gar ka hok lada matsa material biang hi ai ba jai kimen melai tang ba ka burom kupa ka dor kupa ka jinglong trai kupa ka de bendon no hi ka de bendon no hi ka jing bomdon kan ne ban syukran ban ong ba sunrang Khasi tu bodon okor tu udon burom uba lekai te udu kata besuong le chenong kendong pinlap majority sunrang Khasi bopli ude unung di unung bam utau buklem jiki klisha bale ulong kata umdai watau khala uble sunrang Khasi don uto jau hang ne gejat bendri jungi ki kentei matagi de ban pej ban priang ngaboy ko lawan no syaka bayalap daga syaka akor ku burong ka kentei menta ka de ban khamej ye lau tengah palat bani lau kunyi palat bani la kur usenrang udah ben khamij ya la ka tengah palat bani la kur palat bani la kunyi namar ka ladam phai ladam le kamta phai no se berim biang ai no man lo kunyi un pe se jing kur la jong suya le bisit namar ka liang kaya biang he perandai pi undan injustice mar lo usenrang ru upsakur te ki biang te giar kat kadan te denrei Siteng Khasi de psaing kun siteng Khasi de psaing kun kata te kamlong kam renti su kam talawan ke juk ke bau kupa udah ben sim jingki klip pura haying kun udah ben hok yo ro hok ke pura la da yap ko to golok jung uru yo lok da ko udah ben welam syong tu ki kur jung to golok rim jung kim de ben ujor pi la da ngi kran ki khon ki ti pat mo ki khon ki ti jong ki ke long ye ki ba aja chukpa Tiba comfort tarai namar ba ngin haban kuburi kani ba yamentahi ki babun na ki patba ki dang shim ki na Khasi dang shim ba ya kaja chaka kami ti hatu kani ka jing sngo kumbi yong ikong cherry mene ka jing sngo long sha discriminate lani ka jing sngo long pair na ki wei pat ki brio na ka jong ka ju ka jai pen rio hatu ki tu ki khun kim sngo pi tarai la ki le kai lang gitu gi kena ki baden ki ba ai jat pradesh ka kami ngin haban perkhat ya ka jingmo jing khat ya ka jing sngo ji khun perken jong ka tu ka long yin oh to te kata te nga shapan kren kata kalong ba kai ka bai ong I kong siri menne nga bakla khndiat haka banga klem batai khamba kalong ba tau sunrang Khasi ubasha be om baro Henry ki katto kat ne wat ki bale bharu te Henry ki don ki bale sniuro te kata don kam he bale research nga menjur bari te Henry ban ong ba don ba shabe bale bha kata ru
kalong kabom la long ki don pun ki ba le bah ki ba syabe ba don ru ki ba le sniu ki ba syabe te kata don kam ba sel tamba om baro u ba syabe u ba sniu ba om baro u ba kumta ke u ba syabe ba u ba bah te nang ta shu ka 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 ba i om i ba fibian nga so ban ya menjur si spa na ka si spa kata kalong ba udon to jaw le don ka jingpang hang no re ka bang hab ban pe ba ka jat ban ru jingi ko mala batai ba ha sapang kata ka longying ka bala dayap ukpa ka kemi ka haban wanra da we ba dayap ka kemi ukpa haban ra da ka we de ka ya de ka to ka ba pi ong ma pi ka long ba ha ka be de ba ka ne ka bantang ni na ka leng ka SRT hoi ka por ka long ka lengkot bat ban ya tai ban ya thi de ka ne ka long ka don kam khambun ha ka bangin ya ngap ya ka jing so jong ki babun te halo jong ka ne ka bantana ka leng ka jongi hinga so ba kata ka jing ong ka pi man ne pi ong ha to ngin ya kamkur kumno lane kan hato kampoi se kasang na ta pi ong menta de hakaba kumno ki khna kin ya so don ki ba jaitkmie don ba jaitkpa ti kene kala ban long ka kanon ka kan ja jing kulmar le se te henre ka ba ngimot ban ong kalong kumne ban pelengkot ya kan na kaleng ka jongi ka SRT ngi so ba ka ba i ong ba febian ba don ka jingpang tingi ngile yo i ba ka jingpang hina baro ngi shemba ka dei ka jing bakla kajing bakla kalong ngila ban siam ada ngin pulih haka Bible map yanga ngamdei bangai lap niam tehenre ni siam ba bun ki haka perthei la sim na ka Bible haka ba ublei ulong haka ban kong to ngini thau yo briu haka dur ka jongi hi bat haka jistrim ka jongi hi te kum ta ublei la thau yau adam haka dur ka jong u bat haka jistrim ka jong u hi bat nang ta de la ngin pulih haka Genesis si sampai ba nongkong ka ba ar ka balai bat ka basan ka lenong ba ublei ula thau yau adam hakadur ka jong u bat ka system ka jong ublei nangta u adam ula penkha yo kan bat u abel u kan hadin ula penyap yo abel ula penergang par yo ka Bible ka ong ba u adam ulai thupat ela katanga bat la penkha yo set hakadur bat ka jing system ka jong u hi te kai ka bangi ka long ba ka plan ka jong ublei ka long ba ka jait ka kenjang ka jing ka bor ka ikhtiar ka responsibility la ai lang ba ukpa but kai ka bangi ka long ba de lang ba ukpa ka wan te ka ne ka patrilineal society ka dan ha ka parthei barak ka wai kita ki matrilineal society ka bangi la kedeu mata khublei sipun api kedeu kum ha india ngi don kita ki ayar but ha kiwi pat ki merjan ka jongi ba kita tang kendia kum si drop ha ka driau henry majority hi ki khenya ha ka ne ka patrilineal society te ka ka bangi ka long ba ha ka ne ka patrilineal society kumba ka long ha ka jait bereu khasi jungi na do menswa don ki ba jaitkpa don ki ba jaitkmie te henry kita ki ba jaitkpa ki ba long ku ong mane ba febian ba hadin pat ki wan biang ha ka tu ka jing jaitkmie te kam long ka ba ne ka jing pom ne jo ka de na ka dau ba dang bon ki ba jaitkmie bat ka jing pisa penrem ru ka don bat nang ta de utu senrang ru scam ka jimut ni perkhan ka dau ka long ba ka yua ya kata ka bor ka itiar bat ka dustur jengi kam pediang te ka penlong yu ulong discourage no te uhap ban phai pat te henrei ka bangi mut ban ong ka long ba lada ngi yakhi ngi aksar ban ya perkhat kat ne ban wanra ya ka bha kamyat hoi kan ne ka jing thmu ka jung phi phiyat ban ya thir ya ta ya kan ne chpang ka jaitkmie jaitkpa ngatip ba kadon ka jing thu ka jong phin ka ba bat ka jing pen ajing bot jong ikong shiriru ka ba ikran impersa ka jing jaitkpa impersa ka jaitkmie bat kumjuri ba fabian ru ngaru ngam ong ba kat kum ka legal point of view isiam ba wat hari india ru ula ban jaitkmie ula ban jaitkpa te henrei ka bangi ka long ba hapok district council ki thau ya ka an ka ba nga sosi wan ong map yanga ya kata ba ka district council ka thau ya ka an tang ban te yo sinrang ya kan tim patte tila dangi kwa ban penne ya ta ka jaitkmie ngala se ngaro ban menjur ban penne ya ta ka jaitkmie tang ba de ban don ka an ka perking ba ya ki kan thei ki ban ka jait ka kan ja no henry mata ya usinrang la te la khum yu kat ba ya kan thei la ai lai lan ya ka te kan ka ba nga ngo ka long ba na tangan ai ko ka nuksa ka long ba hang te ha than jingi don ko ka briu kumala ong ba febian ukpa banong kong la yo ki kun argun ula penyo ya ka caka ka puta te uyap no ka kmi ka padang samla te onda kayo ya wei kharna pali but now ka kharna pali ayo ka wei khun kan thai
Te kata kun kan theru wan ra sa dong peli ban syong ya ka. Nang ta kata ru kayo kun kan the bat wan ra sa wei pan ne peli ban syong ya ka siu pan. Te hato kita ki khasi ne. Te kai ka bang i ka long ba kat kum la ngin pe ha ka liang ka biological point of view. Ngi i ba la ka long 50-50. Kitu ki chromosome ma arpulai no pa arpulai na ka kami. Henry ka e ki bang i ka long ba onda ki kun ki kha. Ki kham wan kadur kadar ka jong kpa ka jong ka kami. Kata ka long pinsiam. Bat nang ta de pinsiam ka long ba kai mang long ba kum kata ka family ka mga ong pi. Pin kenya ki tan mar ki ajak sa ka kami. Ukpa men ukpa i ru Nepali persakurim Nepali so persaksiu Nepali kita kun ba mi nang ta hato ki te ki khasimo te ka e ka bang amot ban ong ka long ba ka jait ban riu khasi jengi ka long kum ba tho tu wei bru ka jait ban riu ba syara sau bat kani ka jing ajak sa kami ka e ka bang i ka long ba kala pen tho bruin tho brang ya ka jait ban riu ka jengi ha ka ba ngidon ka dur Punjabi ngidon ka dur China bat ngim don su ka dur khasi te ka e ka bang amot ban ong ka long ba map yang ale sela don la ka kejingkran dengan ka long ka penmong ya no henry ngam kwa ban penmong you no henry ka je kran te le se kala ban bakla te halon yo kan ka banta ka e ka banga kwa ka long ba ka jait ban riu jungi ka kham don ha ka jing tlot te to khndiat ngamot ha ta ka song sang tek nga song ba pi ha ka bede ba ka jait kan ja hanga hinga semua bahadu menta ka imlang salang uba jait kami ba jait kparu kam don kono ka jing so per po kanang ta pade ha ka bede ka song sang tenga ngam kumnia la dengin pulih kitab Leviticus kolong ka bakhat pra ka batai kumno ka bai song sang bat kano ka badai bat kano ka pomdei te hang tu pat kai ka bangi i ka long ba ka song sang hang tu ka long ba lada ubriu usong ya ka lok ukpa lane ya ka kun ukpa lane ya ka kun la jong bat kum tar ter bot ke tu sa pulehi te hang tu ka batai saphang ka song sang bat nang ta pade ngi ke jai ben riu ka sing yong batang na mar ba shubu menta ngade jai doloi tang na mar de doloi te sha dakhar ne sha Delhi ne tang pade tho doloi te la dengan ne song ka long sang no kam dei ka sang ngi khen ba ngi ka tu ka kertiang ka jai ngila ban tho ya uding yu sik ro jai doloi ha te henry ka e ka bangam ka long ba ngi khen ka song sang ka dei ha ki jeans lane ha ka snam ha ki be ki jai ben riu kum ka jai ben riu sel Benjamin para Benjamin ke song kurim Manase pranase ha ki ha ri India jungi Sharma prasharma ke song kurim das pradas ke song kurim henry kam song sang ka daw ka long ba ki pe na ka father's bloodline na ka bloodline ke jong kpa te halon nya ka banta ha ka leng ka jong nga so ka long ba ka jing song sang ka long di tang ha ba ye poi kha ka bat ki balong close ha bat jong kpa te la da ka jingai te mot kam long ka song ka sang to ngan jubab ngaklat jubab on pi nomor bun ge stu baklai ga ne ka an ong ik ka jing kata ka jing ong equal distribution of property ma ka jing samrenti ya kata ka spa ka pe go yo kot ha kun chunang ba kun gthei katu kami kum kata ka hok yau sunrang bandawa ya ka spa ka kami nang ta kami kum ka jinyada ya ki kimi ki kpa habe ki samrenti ya ka spa ki kun namala da kamton ka an ga boong gumta bagi kimi ki kpa ki don ka hok ban sam kat bamon ya laga jong ka ma ki kun te kawan keriti jungi khasipat ka kun khadu kan challenge la da ki kimi ki kpa ki ai lengka yo kun senrang dala yap tu kimi kpa ka tu kun khadu kan akis ba kat gu berti dustur de manga ka khadu kan de benyo te andre kam dade e ka ban ai bori ki senrang yagi kun senrang bandawa amde kata ka jungut bajeliu jung ka tu kolong ba ki kimi ki kpa ki don ka hok ban sam yala ka jung ka kamai kat bakimon lagi kun senrang ne kun ngai kata ga de tenrai jung ka tu ain ma dade e banong ba dalam itu ain tu senrang lo don hok bandawa ya ka spa ka kimi mde kata ka nugrim jung ka tu ain kam de kata ka de jing ai hok ai bor yagi kimi kpa ban sam ya kilnga kamai hakikun kat ke bagi subit kata ga de te shaba ngin wan ra na ka closing remark ke jongi ngashkwa ka last remark na i ka remark khadu na i kong cherry
pin counter gumno kong kini ki jutang ki ba comfort ilawan rash khmat ilawan rash bun bhai ke mo ning kong ngapersya mo ba ya kajing ai jat shau kupa ngapersya namar ba ngam i ba kajing ai jat shau kupa kadai ka root cause jong ka problem ha ka society ka jongi pi ladangi ai ngapersya namar balai ngidon ya katip kor katip kha katati kadai ka core essence jong ka khasi identity jongi ha kani ka perthai ka babon ki jat ben riu pin dan kam da ka epat ba pin define ya la dia ban ong pidai ki khasi balai pidai ki khasi ka ka marka ne ka dei kitu ki lightly ki tenets jong ka jing hikai jong mun barem jongi baning kong ngin kamaya ka hong ka wei ka tip kor ka tip kha ka balai ka long ba ngin ya la buram ya ki wei dia ka tip kor ka tip kha ngin pendu no ya kata pi ngin ladangi pendu ngidu ya ka kor ngidu ya ka khane ka ngimdon shu kata ka identity kum ki khasi te ngapersya namar ya kata te ban at the same time pada ngas ngotho bangi hab ban ya kat kum ka jingkala ka por nga offer da kani kan ka solution ra ka don kani ka frustration ba ushin rang khasi u mi thali na yem kadustur ka ai ka ong shai te bana ka nong khen rau la te ban ayu khon chen rang kam khang ka shong kat kum ka mon jong ki kmi ki kpa ka shong ru kat kum ka jing start ka jong ki kmi ki kpa te ka tu ka bi oi ba fabian menne bandala yap ki kmi ki kpa ba ka tu ka khon kan thai la da na ka nong kan ti na ka nong khen rau la ai no ya khon chen rang kani ka khon kan thai ka la ban ai kes yo ngidai ban penlong away ya ki khamtam shinong kandong ba ki kmi ki pa ki dei ban tho da ka will lada ki tho da ka will baro kini ki nei kala biang kata ka jing ba kata ka jing ai kes ka jong ka khon kan thai yo khon shin rang bau ka khlam yo ma ka kami na mar ba ki kmi ki pa ka jing bi ka jong ki le se ki khlam tho ya ka will lada ki la tho ai ka will nei kata kes jong kata khon kan thai nei ka yam no hi hang to tinang ta pde Piwanra ya kani ka purity of blood, ndai. But beside ka example jongki na ka Leviticus kita ki tribe jongki Israel. Kitu gidi ki Jew, kimde ki Khasi, gidi ki Jew. Kitu kim piong pi gidi ki patrilineal kim don hiru ya kata katip kur katip ka. Banwanra ya ka purity of blood ha kani mentate try ka dei ka ba mlong shu ben ya kran kam dei ben ya kran malong pio menta. Pinape ya kajat ben rio ko jong ngiru nei pin ong bang bangi khasi bro khoi ngidi ki khasi paka mju don shu kum kata nitip shai ba kitu ki bawan ki badon kajat khar na pedeng na khmat ki dei ba min shwa handai kulong kadon ka kami ka badai na khar te ka yau bei ka jong ki ka dei be kuma dei kajat khar shi ka yau bei jong ka kami the first mother ka kami the mending kong jong ka dei ka khar Tiki wan pelong khasi sini kaya thoi pa khasi ki tang jat no ya ka kasami ka kor khasi ka khar kungor baro ti pin ya keren ya kata kasnam pyo jong khasi mdan gi kamdan gi kum kata ka ek ru tinang tap de ka concluding remark jong ka long ba hoi kini ki riti ki de the store kim de ki belong set on stones gidon kam ban pen kala ya ki ka khnang bakin meet ya ka challenges jong ka por ka jingkala ka jong ka por dai kan yap kum ka jaj min riu te ka jingkala le ase kala banwan ningkong ngin ai benta ya ki khon shin rang jongi ai bakin mi na kayeng kame bakin lej shayeng lok bat ka kiti badap om ki kiti ki bathali kin lej bat ka man shin rang jongi ka long ringeng jongi kin lej kin yo ai bakin ap kin te ka taka long yeng ka bathamai te nang ta le ase gila ban le kata klem kata ya ka driti ka dostor ka jongi dahab ban pelong a ya kata ru ngin pelong a ya kata te nang ta pade kabaar ya kani ka jaj si piong ba umyo ka jaj ya ladi udan kata ka jing shale ben kata ka jing sngo ben ka jing long frustration kata ka jing long ba umdon jaka hayeng kurru umdon jaka hayeng kemiru umdon jaka lingim le akum ni ai ba ngila ban le ai ba ki khon khasi ki khon ki ba mi na kami khasi pa khasi ki shimbe ya ka jaj jong ka kami lesi benram no da ka kerteng ukpa don ki long yeng ki balale kumta ki ai ka kerteng jong ukpa na khman ka kerteng jong lani hapdeng
พี่นามากิตูกิคนกิมได้ที่กิคนจงกะกรกะจงอุกปากิได้กิคนจงอุตุอุกปากะกระเต็งบัดกันน้ำกะจงอุกปากันสะละดังอีเละกมตากันสะar pateng te tikna ka pateng jong u bat ka pateng jong ki khon jong yo le si ka dan kata ka jing e ya uta ukpa e saki khon ksiu jong uru kin ben rap lang ya ka kerteng trai ka jong tu ukpa le ngi le kom ta ngi haban ada ka an kata ru nim le kata kan kanwan kata ka jing unso khlo kan unso khan ken yu khon ki ne ki de ki khon jonga ki ba mi na ka singkai jonga ki kar ki ber ya ka kerteng ka jonga dia dangi le kum tayo le se kan kampen dunai kita ki longin ki ba ki khon klam ka ba namar ka kerteng ka jong to phishong na phimshong ka kerteng ka jong phi ka sa te ba ki khon phi te tikna te ka khon ka kan thai ru ka man prakhat ken kanom le klumar ken ya ka kam ka bakentang kat kum ka shong kha ka shong man ka prakhat namar belai ka kerteng ka jong pa kan hab mi te ki khon ka hab man prakhat arsin ken shwa ba kan le klumar phi gila ban le kata klam dakta ya ka matrilineal culture ka jongi klam da pentok bria ya ka tip kur ya ka tip kha kata ka dei ka wei na kila kilenti ke bangila ban pin thamai ya ka matrilineal culture jongi knang ba kan survive ha ka ni ka generation ka ba ki eke la ya chakma ka ni ka dei generation internet te kata ka kam num pentok bria ya ka kata ka daw mga onge fingila te bangin pin adapt ya ka matrilineal culture jongi klam da kta mat yong ya katip kur katip kha nambar ladangi pen kala sha ka jai kupa kan kta ban kitu ki bakwa ban pen kala nga kwa ban bu kan ni ka jingkeli kitu ki bakwa ban sim no ka jai kpa hato phi kwa tang ki khon jong phi ban sim ya ka jai ka jong phi ne phi kwa ba ki khon kan thei jong phi ru kan da la ya tho kan sim no e ka jai ka jong ulong bat ki siu ki jong phi ru kin yo no ya ka jai ka jong upersa kurem jong phi ne phi kwa ba ki khon jong phi ru kin sim ka jat ka jong phi ki siu jong phi ru kin sim ka jat jong phi kinum sim ya ka jat ka jong kupa jong ki kata ka long selfish namar ta ka dang ong phi phim la ti ban isolate ikini ki long in totality ka wei ka ta ya ka wei phi ta ya ka wei ka long ka dominant effect kan ta lo ya ka bro ya ki wei ti la dangi don kum kini ki issues rangi don ki problems ngin per khang ban ngin per sang ban yet ya ki solutions dah keba nginum pentok beria ya kabarim kan kata ka deka concluding remark jongi jonga I ba fibin ka concluding remark make it brief pa nga klub tangkat ne nga kersan bun ka tu boong I menta den re ka kongsan ka long ka initiative na kalyang ki kentai ban page ba usun rang nomor bala tlot ka te ka kejat long kini hab ban pen klanya ka kejat long kpa ai ke burom mokpa ai ukpa long trai lang ya lagi kun ya lagi ying kasem wat ya ka yok ko kotru ya long trai lang mar kliang lade ka nuclear family mata tenang ta senrang pat senrang ru kumnga ngade menang bon burom ya lau jong kun utenga jong ka para jonga ngamdei ban le he ying mon ngau kunyi senrang ru ngade menang kumno ban ai kejat ya lagi jong ki kun de kenter udah menang man burom ya tunga magal akala ko por de light naga tam non su lada usunrang Khasi ka kejat long kpa jung ukam scam kane ke ne ja de da sa jaj lada sa ka jaj ka kemiru biang hi lada ka kejat jung sunrang kum kpa ka khlain I ba comfort ha ka ba I kong shiriru kadai ka jing so shimet ban nom kta ya kane ka jing ai jat kami henry ban pan baha le kui pat la ne kombong ba febian de henry na kaliang ka jongi ngi ya kari ka jai pen riu ngi shem ba habai nu jor ya ka dustur bat ka jai pen riu kai ke ba ngi kwa ban ong kalong ba ngi hab ban shim ban keli halade ngi kwa ban penne ya ka jai ban riu ne ngi kwa ban penne ya ka dustur lada penne ya ka dustur ta kamot ka ai jai kemi ngi tip ba kumala ong pure blood tam dan shu belong pure Khasi tam dan shu na ta ban don ka jitli kam dan shu ban ka jing scam kam dan shu de henry lada ngi kwa ban pen im ya ka jai ban riu ta kamot ba ngi hab ban ajai shu kwa
Tingi kwa ban ladang ngim kwa ban peni me jait ban riu. Ta kamot kam le da ajai kemiru. Te hendrai ka ek bengi yo I ka long ba. Lad mdon lad da kumoi pat. Kum balong ki wei ki jait ban riu ha ka pertai. Ki ba ajai kpa. O ki ba ajai kemi ka ban kong. Hendrai kim la ban sustain, kim la ban survive. Naka daw jong ka pressure, naka daw jong ka invasion, naka liang ki ba ajai kpa. Te ka jait ban riu khasi jengiru. Kan long ka jait ban riu ka ban jarangai sisin ka singi. Lada ngim ai ka jait shokpa. Bat ka jimba kli shokpa. Ka daw ka long ba. Ngim la ban len. Kasnam te to lada jia ba pitesi kasnam te ka sau. Henry ngim la ban len. U khasi udon la ka jong ka dur. U miso udon la ka jong ka dur. U naga udon la ka jong ka dur. Te Henry ka e ka bengi I ka long ba ka jinglong ka dur u jait ban riu khasi jungi ka ya khle. Kat ba ka jinglong jong ki miso ki naga kam ya khle. Te ka daw ka long ba kitu ki follow ya ka patrilineal system, ka mengi pat ya ka matrilineal system. Te ka e ka bengi I ka long ba ki an baru ka ba ka district council ka thau, ki an ke ba ka jala ka thau, bat ki jing perkhat ke jongi ban te song ya ka ri ka jait ban riu. Ban wanra ya ka jing bha, ka jing suk, ka jing kemen, ka jing scam ha ka longing ka long sem, ha ka long briu ban briu, ni sem ba ka fail lot baru khoi. Dan ka daw ba kani ka system ka bengi ngidon ka telot hadu kata-kata. Te nakalian ka jonga ngamla ban penbor ka syong ha wei poi briu simet lawan ajai kemi lane jaitkpa. Te hendrai nakalian ka jongi hingi so ka long ba ngam persya ya ka jing ong ka jong ikong shiri lane kai ka jing I jong iba Fabian ru. Hendrai nakalian ka jing so jonga simet bat nakalian ka jing so jong ka seng ka jing ka SRT ka long ba ni so sen e ya ka district council ya ka sukrat jala ya ka seng bahalang but ya ka ri ka jait ban ri jungi ka ba long frustrated ka long ka don ka frustration ka don kata ka desperation ha ka ba ni I ki la shu long kum ka ka batnam hadu kata-kata ka ba umpoi senor but anam la ban solve ya ka ne ka issue la no kata ka dai ka bangi I but kan sep e tang ya ka por lada nyimpen kala ya ka ne kat kum ka juk ka banta kata ka dai ka e makalian ka jona kublai shibun ba kong ya ki jai jumut ki jong phi ki jing pensngo ki jong phi ki nya ki jong phi but ki pat bahi ki layo sngo but ki pat bahi kin sal nang ban penwandur ya kata ka jing mut ka jing perkhat ka jong ki halor ka ni ka benta te kumbangan ju pentip ya phi ba hinen ka sngi u forefront media ulale ka wei ka community poll po YouTube ha ka ba palat khasaw hajar ngut ki brio kila wan ban vote ha to ka community poll ki jongi ha ka ba ka jikli ka long ba ha to class ngo day class ngo day ban ai jan yo shukpa lani kadang day hi ban ne ha ka ta ka rukom ai jaj ka kami te ha kito ni ai lightly ki options ka long ba ka wei ka jaitkmie ka wei jaitkpa ba ka wei ka long ka syong ha ka mon jong wei ka wei ka long yeng te palat 100% na kito ki ba vote ha ka nen ka sngi hado menta ki palat 100% ki vote ya ka jaitkmie nang ta palat 10% ki vote ya ka jaitkpa but ka batam nang ta ka baduna nang ka balat nang ta the rest ki vote ya kata ka syong ka wei ka long yeng tinga tharai ba kani ka jing ya kran ka jongi ka jing mer jingmut ka jing the jingmut halor kani ka benta ka nang ya ka wei ka posh ka wei pat na maria kani ka issue hi omla man solve ha ka shisngi lani asngi shisnem na marba kani ka rukom boot ka jong khasi ban ai jaj ka kami ka de ka banadu kindai thai but ka nang shimpor ya ka lada ka don ka ta ka jing thu ban bin ka lano shaka ta ka patrin ya lani ka rukom ai jaj pa ka nang shimpor ban ya ban poi shadu tak shadu ka ta thong ka ba kum ka SRT nani ki wei ki ka kinhon gitmu hendai ka ba long mentahi ka ba majority hi ki brio kidang bat ya kata ka reti dustur jong khasi but I kong cherry mene ila da ban penshai ba ki donda ki wei pat ki solutions ke ba ki brio kila ban jit lani kumbai ong iba Fabian ru ba lada ka day halor kata ka jing bha lani ka jing bu benta jong ki kemi pai ka jaka ka puta ya ka taru la ban wanra da ka an lani ka nugur kompet khat thamai ti tat hadu banda wan kata ka por ka jing kran halor ka ni ka mat kanang ya yat but ni kermen ba ki pat ba hi kin yo ka jing sno thu balada ki
ai ki comments ki jongki la ni ka nya ka jongki kan long bai halor ka kin pen chang nong rem halor ka jing smok thu ka jongki om tang la ki khanam saya banang ni nang tai tingi ket pat ki no ya ki nong pet yi kan ka video ki jongi ki viewers ki jongi la da phidani ka nu ka jing bam shai la ni ka jing bam sung thu phila ban bu ki comments ki jong phi ha ka tu comment section bat ni ket pat ki pat ba balada phi comments ngobha tiên ki ba pipenan kam sko ba ki lei ban long ki badan akor kum bong i kong cherry meneng i dei ka ngi dei ka cha ban re ka ba tip kur tip kha ka ba tip brio tip lei ka ba ye la dia ka bura mi ki bai ti tangka tu ngi la point ni ka shaba ko jong ni ka program ka jong ni ba sa si sien pat nga kwa ban ai kblei ya i kong cherry ya i ba fabian ba i ba comfort ki bla pelat por knang ban don ha ka ni ka rinsan ki jong ni bakin ai ki kinya ki jong ki ba bakin pynksan ya kata kanya ki jong ki bat ngangai ba upai ba hi ulayo ika jing sung thu na kitu ki jing kren ki jong ki bat ngakwa ban ai khublei ru ya ka alien leave ka ba ai ki ka jaka ka biski ngin penlong ya ka ni ka program ka jong im tasni ti tat haduk ka we pa ka por nga iban ki ti mauri na ka forefront media ko ba nang khublei shibun ka poj pi baro